Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sachin Tendulkar haringkat ki bahayeng jong kilaya kendu ya menteri rang badu kari Narendra Modi mentagas ngi baar ban khot ngobha ya syaka jing khawai shongkurim kaban salongshen jong khon jong Arjun Tendulkar bat ka sanaya chandhok kabalaya tektin rang kai kriket bala paunam kari India Sachin Tendulkar ulabu yakidur jong ka jinge shandur lang katau Arjun ka khon kenthei ka sera bat ka tengah jong ka Anjali ru kilai don lang ngipen pau ka jing ngok men ban khot ngobha ya menteri rang badu kari ban wan shaka jing khawai shongkurim jong Arjun bat ka sanaya Kublai Shubun Modi na kabenta ke jingkar khu bat ke jing ai jing mut ba perkhat bha jong phi na kabenta ki ne ki arngut ki shijur latho Sachin Tendulkar ha Instagram Arjun bat ka sanaya kila yate ektin hau banai nailar arhaja apusan Arjun ubadang shusha thiet na ka Mumbai Indians shaka Lucknow Super Giant ha ka jingele kai cricket Indian Premier League ka sanaya kadai ka nong sengkam sengjam kabawan na ka longyeng ka bapawnam kadai ka khun ksiu jong unong khayi ka bapawnam jong ka Mumbai uravi ghai bat klayat hu ba kadai ka benta ka bajan bha bat ka kunhun jong Tendulkar Arjun ulayale kai ningkong ha ka Ranji Trophy na ka benta ka Goa House nem arhajar arpuar da ka bati chispa run da ka bapawnam bha banyanu jo dia ka jingla jong ukpa jong ban poi shalai tali ki dak ha ka jingele kai baningkong jong ha ka kerdan ka baningkong katkum ki khubor blayolum ba ka jinge tho shongkurim kan long ha ka santrik ulber arhajar arpun riu bat ka jing khawai kan sedang do ka lai trik ulber arhajar arpun riu kumban chupen kan mau Sachin Tendulkar ringkat bat ka kurim ba ka khon kan thei ki lawan che Shillong hau bana ya yong menchim snem ban let kai sha sora bat maulen nong